Akan ka Janmit hadin juga review meeting kwa biang ban update ya kini ki active cases ki badon hapo ka jela ka jongi dan ka benda ka jingtip jom ki pajba nong song snong jom ka jela menta kasni ka active cases kalong lais pa life kondai mud but ka total active cases hapo ka jela megala jongi borokwe ka poi ar hajar khat kendai mud but menta kasni ki ba recover dan ki bala klaim ki don ars pa saungut nilai athir jingmut bha hakewedei bat ka jingdon ka marba mardi hapo ka jela megala jongi barokoi ngas ngeu bha ban pentip ya ki ba nong song snong jong ka jela megala bakim dei ban khuslai ka marba mardi ka stok kadang biang bat kim dei bandon kanu ka jing syapting nang ni syakmat namar nakaleng sarkar ngi pej benia yakani man kasngi bat ka baar ka bangkwa ban pentip ang neru ka sarkar India kala sanction shushu ya uni ukau ubangi ju ai san kilo shikle hakaway pakaway kayin kibahap hapo ka AAY bat PHH kategori ya une ukhaw ngila I order ya pro ki wholesalers hapo ka jela bakin lift na ki FCI go down baper bat banra salaki jong ki jaka khnang ba nyo pan sam no mentau benai bat une ukhaw ubengi ong ka skim kerpang PMGK ewai nyo na kamenta ar benai ubenai me bat ubenai Jun galong hakabedei bat ki vaksin na kwa ban pentip akan gapor na kabenar penjitip jom ki pajba no snong jom ke jela ke jongi ngiladep siu kisah na kamenta saupo ar hajar teli ki vaksin hakador lais pa tengka kawe ke vaksin but tan kendiat sengi nang ni ngin sayo ya kan ni ke vaksin but hadin bangilayo ngin sa ai inject ye ki pajba no song snong jong ke jela ke jongi claim da don kam ban siudor AA ka sarkar kan siu ya ka dor jong ka vaccination ki ai ki cheka ki ai ki bangi idon kam ban ai no kong ye ki vaccination ya ka ngin sa rai haka review meeting ka ban salong biang kan ni ka saupo ar hajar teli habong saupo ar hajar teli philasutu namar ba saupo ar hajar teli ka bamut ki don kaman ai ardos ka bamut don kam la kum nuru arpu hajar mut panai namar ba ki habat pendep se ka dos ka ba. Yes, today we have already asked the health department to work out all the details and then I will let you know again. In fact, this is not under our control. Government of Meghalaya in fact wanted to start vaccination drive tomorrow itself. That is a wish. But as I said to you, I think this crisis happened not only to Meghalaya, to each and every state in India, even to the country as a whole. So therefore, I can't comment anything on that. Luckily, at least 42,000 has been clearly paid, and we are waiting for this lot to reach the state of Meghalaya. Kay kabangamot banong hanay kalong ba, tang kaway kabangila ban job yaw niw knyang jingpang, bat kata kalong, mday ka sarkar kabala ban job yaw niw knyang jingpang. Nray iway imensim ba kordor ibasa haka jela Meghalaya, day ban yatrelam, bat ru day ban put perking, ya kitu kikendon, kibaka sarkar kalabtha, nakapor, syakapor. Ladengila ban le kumta kumbangong pi na comments kem
ba ka jing spread ke jing sapriang une virus kanum kata hadu kata-kata hadu mentai ngila review ya ka jing don jong ka oksigen ru apo ki hospital kalong ha private lani ki government hospital kum malong hadu mentah kadang biang nadong syadong dena kata ngomong pi kat pengidang la ngia penbiang bat haga juga pot baling ibu ke containment measures su kolong bang ngim kwa ba kini ki positive cases gin yai kiu na ka we kaski sya ka we pat kaski bat kum balong menta ki badon hapo hospital ki poi ko ba ars pa ngutam haduk menta kaski kum ba ars pa ngutam ki badon hapo hospital dinantam de tangata shispa praputam kibadon hapo ko oksigen shispa praputam kibadon hapo ko oksigen tinakat kadaw ka ka bangakwa banong na kabenta kinong snong jong ke jelami kala jongi sngau bahasim khia ya kani namar kani ka jing spread une virus kalong ka basir kai hadu kata-kata bat phimdei ban yelakai sngau bah burom ya ka jing betha na kaliang jog sorkar